Ka jaka yang kali lani ka parking lot ka badai kmi da ka Meghalaya Urban Development Authority ka badan hakandai lat ka ka way ni jaka penyang kali ka babon ki lej bandrong ban penyang ya laki kali Henry kala kala long ru kum ka way ni jaka ka ba pensiongs area ki pat ba namar ka jingjele ki kam tu kam thiem bat ki kam snew Dang house nam baladap haka khat pratari urisa arja arpulai ka way ka long kmi ka bana kasnong mau plang kala sya tu ya pisa ka pakot hadu lai pa wajar tengka nak te ka jaka bat ka basngo pla ka ni ka jingjia ka long ba wat habadan ki CCTV ki bala penyang hagi babon ki jaka jong ka te ka parking lot Henry ki de ki bam tray kam satya Nalor kene ketika jaka penyang kali kala kala long ru kum ka ketam ya ki kam snew namar ka jingbam tray kam ki CCTV camera Halor kene uslong mil ukur wak atiar ula yo banyak kran bat chairman kemuda uba wailat miki shella ubala pensngo ye ki jing e ke bakat tenat ka kendu ha ka bayi dei bat kani ka benta ula ong bagi CCTV ki don bat namar bagi dei ki bala slam bon ki la snew no bat ula pen paru bashan an sabu biang yaki dei ba ong mengimla kan bu actually in the past ru ngila bu tangba ka dei ka way na ka problem bangi ka maintenance bat kumba pitip ni na po kam kini kamudaro it's mo kalong kum ka semi government ayo tengiru ni haban penmi dalade ni yo kum ki granin aids ki jingirap na ka sarkar te base halor kitu ki jingirap tengin laban ban le kita ki ai ngiru ni hape na lor ni hape ya salary jong ki staff jong ni dani kita ki jindom kam ki ai na lor ki ne kita te ni hape ya kita ki jong ke safety and security te kumba ong mensuar uladon tangba imat ba kala slem palat ne iu kid kadon ke problem mo kum ki machine te kidon be ki problem ta hadin recently ayu tangila lab ba bon na kitu ki ayu kila snew ta hadin ang tangila ai mentapat ngila ai order te mentangila ai ke tender ngila khot ke order ta very soon kin sa install no ya kini ki CCTV ki betang mai kata kadai ka main priority jo ngi hang jing shisha namar ka lot bi ong kono ka main hi kadai ka safety and security mo kham tam jo ang kini kinong bo kali jo ngi hang ni tangba kumbanga ong meni ngiru ngidon ki lakajong ki problems te hakatu kapor ngiru ngi kat balahi na kapor ngi sai khot ya kini ki ayu ki basim mo ki basim wai ya kini ki parking ni sai direct ya ki ngi sai ong ya ki baki dei ban persang ban maintain ya ka safety and security hamtam ya ki kali lani kinong bu kali hang ni te ngi sai ong sai kren na kapor te wat kumbanga ong menswa ro ngila don ngila bo ya kini ki CCTV kamera te imat ba la slem kapor lani ayu ki don ki problem hang ni te kumbanga ong meni financially ro mo ngindai ki ba hadu kata ka biang te na kata ngi khap simpor ngi khandiat te mental ngila hadin ka tu ka mendai bangi up ya tu incident actually ke proses kala ayai ngila page ya kita kila yo ya ke report dan ngila pha ya ka quotation ro khnang ban invite no igni ki ban thop tandar khnang ban install ya ki kamera tamba new box no ka jian no ka tu te tamba mentanga sure phi nak liang jongi ngila dep khot menta ka proses ka very soon ngin install no ya ki CCTV ki badang mai